Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Halor ka jingkantiyo ka bainong sngi ginong tre sarkar ki bahab ki contractual wages ki kerdan bapher karkum ka kam ba ki tre kam ka khun nyautrap National Awakening Movement men ha ka khat nyautre ujimang da ka jing Tmu bannet ya kendo yu officer Labor Commissioner jong ka jila bandawa kentiyo ya ka bainong sngi jong ginong tre sarkar ki batre shipor. Ka KHNAM ba ha ka jingtmu ban kendo ya Labor Commissioner kim shemla kendo kala shubu tang da ka jingtho sha ka Deputy Commissioner jong katna Labor uba Thomas Pasa Working President jong ka knam ula ong ba ka jingsiu ka sarkar ya ki daily wages kumbalong menta ya ki on skill lais pa tingka chisngi bat kentiu pat sha ka lais pa sa tingka na ka benta ki semi skill lais pa pra tingka chisngi bat bot pat ki high skill pat saus pa ar tingka chisngi kabala duna palar khamtam haga juk menta kabarem ki mar ki mata kabala ru bangta ya ga yo ka kot jong ki nong tre dan kalian ngajongi ka kena mentang sing lawan kendo ya ila tu bani kendo Labor Commissioner jong jela ka jongi ndai ka jingbom don ka jongi ngai kendo no Deputy Commissioner ka jingwan ka jongi ka dai halal kamat ka bang ju ong ka daily wages ka bang sarkar jela ka ju penbena bat ya ka VDA man kan riu penai ka sarkar jongi penbena mo dan lagi ni sistem bala dap la kami ya bodin ba ya kan ka dor ka bang sarkar ka bu mara ka justeu ka jongi kalau ka dor ka baduna palan desi ka ba kami hap bat ka rekom rem ka jingim ka man kasi haka ju ka menta tena kalian jong ka government kala constitute ka we ka subcommittee ka ban revise ya kan ka dor kata ka daily wages kat kum ka daily wages act 1948 te ka kam ka ya chaman bat kalian ka jongi menta ngila wani kendo deputy commissioner bat ka banungkong ngila ajumut ru halor kata ka dor le se ka ba yaham bat ka imlang ka salang kan ban pen mentoy ki pai ba ki babon malang te nakaliang jong ka jong deputy director pada ila ong ba in sedang in sim jemut lagi itu jika jemut jong iru ban kinta permi ya kata ka dor ka batmai tang ban ya sai lang ki pai ba kendian mau ka kani ka daily wages kadang ong kadang bi ar benta ka benta ka banungkong ka base amount ma lani kata ka principal amount ka bar ka dei ka VDA ya kani ka base amount kat kum ka daily wages act 1948 ki amen sisin sansnem ki penkalai ka base amount but ya ka VDA pada ki ki kentiu man kan reu benai nakata daun so tu ba ka ba kongsan ni kini ka principal amount ka bale sisin sansnem nak ka sarkar ka juan ra hal ba dei ba ka VDA ngatarai kumbang ila yo ilot ibaro kalong ibarit pelat ikiu khat pra tengka ikiu khat oi tengka ka ba kam da yarap tani ka ba tena kalian ka jongi ngila ban kia lamba ka siti bat hai deputy commissioner ru ba kani ka base amount ka blong ka ba biang da ba pai ru sekisan senam di banuan ka jeng kiu jong ki mar ki mata ka dor im ka man kesni hadu sang senam nang ni sakman nomar ba ban perkelab yang sisien hap yang sang senam kadang kani banga nakalian ka jongi bang sim kia nomor ba kani ka kata lut ya bon balang ba ki pai ba jongi daki ki ba boni ki pai ba ki ba bela ki levels ki don ki casual worker ki ba teriak po ki tera sokar mo per ya la kim yo ba da kata ka jing sio ka ba biang le si kan long ka jing pen kia ya kalong yin kalong sam jong ki ba bon ki ba jenjar ka kamai ka jing te ka bar pada ngila ya kan ba deputy director ba ngiri ban pe beniaru bahkan ni ka notification kajing benar ka penmi da Labor Commissioner Office kadi ben terikam lut ya ki habaro ki benda markum bangin alam mangi wat kitna terikam sarkaru kimbot ya kenika notification ka bajumi sisin nreu benai lapor ka Labor Commissioner Office dan kali yang ngajongi larang ilam kum kita ngin sedang ban ai no daga written complaint support ka Labor Office kanang bikin la ban le ya ka bodon kam te kami inti ba na kalian ka committee nakaliang jong ka Labor Commissioner's Office ba nakaliang jong sarkaru kin simkia bai kini ka benta dak benta ka jing ma jing me jing mentoy jong bon balang ipare ni kendo yai Commissioner Labor na marindan tingrai kendo no yai kong nongrum
iba i deputy commissioner jong labor government Meghalaya te iba kam kerpang ba tang ban ya tip lang pai ba baro pi kador ke barim ke baka sarkar kalabu ya kini ki kata ka daily wages namanta ki kategori of worker fair bakon tup ya ka unskill semi skill skill but highly skill ka ba unskill ka elai spat ka sisni nang ta pada ka kios ka elai spat sau phau ya ki semi skill ki skill pada elai spat phau ba sau spat ar phau pada ki ay kini ki highly skill tingi su thu ba ka dor ka duna palang kampat biang ti nak leng jong ngi rang propose ngi ai ka proposal siapa ka sub committee nak benta ka revision ya ka daily wages ba kumno ru ya ki unskill ka de bentam ya ka sau spat haka sisni kan teknik highly skill pada kini menyo ba yang nyong spa sisni krang ba kandon ka jing mentoy kendiat ya kini ki ba trai hagini ki haka daily wages kategori apa fair tina kalian ka jongi kemilen ti ba sarkar kan simkia ya kani ba krang ba kamnum don ka jing violation ya kan notification jong labor department kumbang itip ba ki wat ki tenat sarkar ru ki violate ya ka daily wages act nakapor sa kapor idan ki noktrei casual noktrei sarkar kimyo ya kini ka dor kabari banyo katkum kalenti jong ka kidan kini eh, ki nongtrei kimyo ya kata ka ma ya ka kini ki areas tu kimyo te ka pisah ka suja be sano nomor balada menta ka kislap ki ba wan ra ya kini ka jing penkiwa ka vidi kadai be man rumnai kadai be ubnai april bunai september te ka jing penkiwa na do situ april ka imi notification do bunai julai to april may june lai bunai ka di ki area te ya kani kitu kidan hok pan yo ya ka benta ka jongki te ya kani ka benta ngi kwi lenti bat ngi sa approach lang du so government hakawai it ya ka RCW arjan rio ki ba bon ba ki no tre casual ki jongi ba tre ki khat pras nem khat khat sinem ki tre kum casual ene kimpat kentup ya ki kum kita ki casual regular casual worker RCW te nakaliang ka jongi ngin sa approach kina compile ki statistics ki data ka bari ba kani nang ba kanum don kasi pengken ye ki kendon an ki bala don lupa hapo ka bala permit ka sarkar jela ka jongi ban ka bar pada halor ki RCW ni lap ru ba teng ka sarkar ka ai ka penkup ye ki kum kita ki RCW ye ki benefits pada ki mai pi ka ba kongsan ya ka benefits bagi ni ki dong tre ki jongi ki ba tre kum ki casual worker ki ba tre ki tan sarkar ki ba fair ki ni ban yo lot baro ki privileges ki incentives ka dor ki beriban yo kat kum kalen ti jong ka an kan dei ban don ka nu ka jing nyon ben ki te ki milen ti ban leng sarkar kan sim kya be ni mar ki backbone jong ka administration jong ka state ko jong ki dei ki ni te ni kerman ni ka ba bahai nang ni chwan